Mentangi dan hani halai mukra hakawe yang kidukan kebala pentri kam dakama foundation keba ajing yarap ikilong kemi bikin yang halaki jongki kejat. Aling ini sengap ke keba kilong kemi hani kidan ban ong. Tikong long pin introduce kin diat chapang jong adi. Ngadi ikong Abigail Sockland. Di ngadi secretary jong kaniga group pengiatre di Larissa badi na kaniga Ma Foundation project di ni la yetre minta la yedo na jan chisnan kaniga project bagi ki women group di keba kam kongsan kadi namenta kini mothers mo ki kimi ki ba shamjing hagajing jong ki bakin pendap hayeng tabakin ya kershan iki kun ke jin tabanya takin ya kayeng kasem ho mengin ya kami kiu lang lang di ya don khat arngut ki bangila yu tambah lemba ni ke project ni kita khat ar bangila train lelai kila yeli sedang sekila jong di kuntang nang shem shu ki women bangin yo ban train te kamen de bangi hikai ki ba ki actually ka whole project focus kadai ba kani ka Ma Foundation kani ka project all over India kadang sedang mentah North East sedang rung mentah ka ba encourage ki mothers ki ba don hayeng mo ke Indian culture bun bagi don hayeng bagi pe ki kun ki ki shed kiti tu ki kun te ki encourage bikin shed little extra bakin yok bende bakin yok ban raise income mo ya ka economy ya ladi hi hayeng bakin yok kershan ki kun kiti that's the whole focus kan ya kan project Lingba kani ka Ma Foundation hakanu ka rukompi yo jing yarap. Nia kani ka Ma Foundation kadon ka criteria ngi hab don a kind of self help group ma baki ong tingi hab ya hikai kini ki kentai kumno bakin save kin ta di nak ni ka project pat ki yarap ban I certain funds ki I ban seng ya ka kam di nang tu pat man ubanai ki I kapisa naman ta ka grocery but ya ka buy yang dukan ro te man ubanai kani ka long for 2 years project Ti pi bepenyat mo kani ka dukan kumno pi penyat ya ka. Ti kani tingi don 12 members ka bangi don tigi don ru kini ki badang kwa ban rung ni encourage ki ru bikin wan tigi don ki banang ban shed ki take interest in cooking ma ki kwa ban shed ki biki shed yeng tingi encourage ki don ka kitchen separately ki tigi shed ki tio ta ki don pak ki bakwa ban ka sales counter ni encourage ki ta ka ni ka public relation ru ka don tingi blend lang ki mo ki bakin ya sedang every day ki wan ban shed ki sadi tika pisa baki yo nakatu kalik chaka jing siu yaki tika lalong baki yo lakatu lop im tu tika kershan yaki kan Tikong long pin batayang ni shapang ka kani ka Ma Foundation. Ti Ma Foundation kadi ka organization ka ba de na po Mumbai ti kitre nakabanta ki long kumi ka empowerment jong ki long kumi ba langbara kani ka Ma Foundation gidon ka project jongi ka Maki Ruti langbara kata ka Maki Ruti ka project ba penyat ka organization tingi ai dukan ya kilong kami ngi ai bakin seng ya kedukan haki caka chungki ba biang ban long bakin yo ban en kin nakataka dukan chungi dia lang bada kani ka dukan kilong kami kin laban yo ya ka ening ka ba biang kin laban wan ban tre hapo chong kata dukan tang bangim ai ra lang yaki individual nringi ai betang iki group Ka jing tumu jong kani ka Ma Foundation ban wan ra ikin kum kini ki projects chaka jila ka jongi. ka Ma Foundation ka wan ra hakani ka jala mi khalaya chungi namar baki kwa ikilong kami jungi bakin yang halaki jong kichat bakin yo ban yo kan ening ka income ka babiang Tikong long pin batayang ni kat no tiliki dukan ki bala mi lingba kani ka Ma Foundation hani hajala jongi. ya mentangi don shpautli Ti pilong banjer kertengi kita. ni don kani ka wei ka badon hapo laim khra chlong nang tangi don ru artli hapo southwest hanong lam bat harang thong nang ta ka wei hapo west khasi hapo nong stoin nang ta ka wei ngi don hapo is janti hatlo nang ta west janti hapo kandong teber nang ta hatura ka wei hamau shibut ka wei bat halat nong krem ka wei Tila danan ki wei pat ki group jong ki long kami mo ki balik si ki bakwa ban pinyas no yala dia bat kani ka project ka jong pi kila ni ho kila ban kontak yang
Lani ya idon iwe staff jong niru batre lang man ngai ngilaban bo contact information jong ni ban IPC nang ta pilaban display ki nang ta kilaban contact direct yangi ngin leje kendo iki namar ba kabakong santam yakini ke project ni haban yo kawai ka location ka babes kenang ba lengbara kata ka dukan bakin yo income jong ki ka babiang ke earning jong ki ka babiang tengi ko ban le check ya ka location jong ki ban batai syaki group member jong ki syapang ka project jong ni hadin kata la dangila akun ya ka kata ka group jong ki bat ka location jong ki teki la ban join bat ban penyusno tilang bat kini ka project jong ni Hato pi kum ka organization hidon jing thune em ban peniyare kanika kum kini ki projects kan shiki wei pat ki jalla jong ka notice. hoi ti yang mentarung idang wat ya ki group la ni ki SSG namar bangi ai tang ki group mem ai individual ya kani ka project jong ni tengi dang yai wat ya ka location ka babiang bat ki SSG ka babiang nang ta ki don ki project ki bandang wan syakmat tengi la persyang banwar syakiwei ki wei pat ki cela kumhana galan bat ha azam teladang yo minsa expand u syakiwei pat Hatu dan pan em de ki wei pat ki bekerja ya kanika ma foundation hani ha ka jalla ka jong ni. hoi ki don ngidon ka kani ka bakersyan ka SBI nang ta ngidon ru ka bakersyan ki Godrej nang ta ka bakersyan ka CBI nang ta bat ka Amada Trust ka Lila Narajan ru ka dan hoi Tikong long pin batai khin dia chapang ka jing so ka jong pi ha ka ba pipinias no bat kanika ma foundation. Ngapapanyas no barkani te nga stanat namar bali ngi bayat rai lang ru ngia stanat kin baro khon te khamtam hi long ka krishani yangi hi baro khon khamtam ngi long kami Ka e ka kubor ka ba pipi ko aban ai ki long me ha ka jalla ka jong ni. ya ke hi long kami chongi te nga kwa ban ai kubor kumni kin bakin ya yang laki chongi chan bakin long ban bandap ka yin kasam ya ki kun ki ti ban yo krishan ka yin khamtam ka yin kasam jwa ini kong bat yin trei kono kono ka kam lu yin trei na du kaman sim ta la kambarit ne la ba he ru ngilong di ben long be kumju ta yin trei be ta ka na du kaman sim kan khamtam ki long kami ki chongi baro khon Tikong ka e ka ba pun long e pi ba pin stang ni ba pinias no akti ba kanika project. Ka ni ka penlong yang amangan tok ti bakane ka project nama manong bangan yang halaki kizat la jong bangan Christian ya ka yang kasam Ka e pat ka message la ni ka kubor ka ba pipi ko aban ai shiki wei pat ki long me jong ka jalla ka jong ni. kani ka message bang aku aban ai ka deban baki wei kilong kemeru bakin yang halaki kizat la dia bakin long kita ki keme ke ba la ban Christian ya ka yang la jong kan mau kin yang ti kizat la jong Tikum tu ngilayo ngau ka e ka ba ki dukat jong kanika organization but ki long me ki ba pinias no yale di ba kanika organization ki dan ban ong. Mangai balari suk lingdo na benta ka for media kubleshibon.